men ko para hakan ni kesngi in sa skor hakan ni ke jing pli ya kan ni ka sngi novena jungi na kitab jong Isaya na kalau nong ke pakandai dekat iway terter Henry maka kebala Shem lanot kan omyai sa hakajingdum. Hakipor ba mensua ula pendrit ya ka Zebulun bat ya kari Naphtali. Henry hadin habut un sapendon burom ya kalenti duriau. Kata kari sya sepni ka Jordan. Ya kitan jentil ka Galilea. Kibreu kipalayat ha ke jingdum kilayu I ya ke jingsai ke pakrau. Hakitu kibalasyong hakari ke padum tiu la palang ke jingsai bepernai. Melapen roy ya ke jat pendriu. Melapen krau ya ke jing sengau bha jongki. Kilasyat kemen hakmat jongme kumbai ya kemen ha ke ayom od. Kumba ya kemen kibriu kibaya sam ya kamar clear white. Naba ya kelengkor kebaban kia ya u. Ya uding bo ubah halor terpeng jong u. Bad ya usyabuk jong unong ban ben jong u. Me lakedia kum hakisngi kimedian. Ya kijuti barok jong kipalwan kibayat kerdem hakathma. Bat ya kijin pong baro kibalati dakasnam en sathang hakading. Naba lakha ya ukunlung nakabanta jongi. Laai hangi ya ukun. Une unkit ya kabor sensyar halor kiterpeng jongu. Bat en sakot kerteng ya u. Unong aibuj bapla. Ublei bedon bor. Ukpa pemcukut usim kajing suk. Kabor sensyar jong u kanang krau. Bat endon kajing suk keba klemkut ya kaket udabit. Bat ya kahima jong u. Keba useng nong rim. Bat upen klain daka hok. Bat kajing lek hok. Nadu menta bat junam la junam. Kajing it jong utrai kipai kan salek ya kane. Các tiền trong trai isungu yauble. Kon men ko para hakane ka singi jing sedang peningkong jong kane ka ayom adve pedeng jong kane ka tayo baar ngi la sedang mata ka singi khadriu terik ya ka nobena ban penkrek khambha shu ban yok pediang ya ujisu ha kadonod ha kajing im ha kabalang ha ying hasem ba une uju ujisu ubalawan longdo mensua ar hajar ar pulaisna mensua kalau ong mene unwan mentah sa sisin ha karkom ke baim ni nginget yau ne uju ujisu ubaladon mensua ha kalong met bapura kumangi ula im kumangi hari hadin ke jingmi padru kat kum kaktin jong u hiru ngi nget ba une uju ujisu udang don bat ngi menta u Immanuel udang don u blay bat ngi udang don hakani ka dekot ke ba Hendriu jong kitab Isaya long ke pakandai ngi sngau mene ba ong naba lakha ya kunlung nakabentai jongi la ai hangi ya ukun une unkit ya kabor sensyar halor ka terpeng jong u bat en khot kerteng ya u unong aibuj bapla u blei badon bor u pa pamcukut usim ka jingsuk sisya
une ujisu ulong usim ka jing suk pat kane ka jing wan jong ujisu u Bishop Ambrose jong kamilan aba u hikai alor kane ka dekat u hikai kumne kane ka jing wan jong u Chris jong u Mesaya isya ka pertai kadai ka jing wan ban wanra ya ka jing sedang jong kisap im hok kisap tip hok tip sot kapaningkong uwanra ya ka jing khoi wong hikai u Bishop Ambrose paningkong uwanra ya ka jing long khoi nela ne paring yang purity uwanra ya kata jing sedang jong ka jing khoi nela tu une u Chris u lahikai ya ki tei soti ban wat bat kemi up kemi ya kata ka jing kudup jong u mensim bokhoi bat om ban up ban yo up kemi lenti mano na ki breu ki ban kudup yaki kata ka jing kudup ka bakhoi kamde ka jing kudup jong ki breu wong kan jing sedang jong ka jing long khoi nela ya kitei soti ingla abon ong jong kirang soti ru kamde ka jing kudup jong ki breu andre kade ka jing kudup jong umen sim bokhoi te nang ta sakapaar kane ka jing wan jong ujisu uwan hakata ka jing long red ha ka jing long kurdu namar ujisu ulawan da kaba long kum ubreu ubaduk ubawan ha ka yeng ka sem jong ki baduk watla ulong ubariu spa watla ulong ubom duna ruem kum ublei ujisu ukris umlong ubaduna ruem henry ulawan kum ubaduk kum uba jenjar kum ubom don yeng don sem namar ula syak khai lade om ha ka yeng ka sem henry hakrem jong kimasi ki kulai ki merat nata kane ka jingwan jong ujisu kawan ra ya ka jing sedang jong ka jing yai syak ujisu ula hikai da ka jing im lade ban long bayai syak tikane kede kawe ki sap hok ane paring yang ki virtue ba ngidon kam ban im kum kita kinong buat jong jisu kat ba ngidang ap krek ap khmik lenti ya ka jing wan lengi ken mau ya ka jing ap khmik lenti jong ka jing wan jong jisu ha ka long do men shua pada ya ka ne ka jing yai don brobor jong jisu ringkat bat ngi ya ka ba man ka Christmas ngi pen thamai lade pan pediang thamai ha ka long do ya une uju ujisu ubalawan ha ka long do pura menshua kumangi te uhikai yangi ya kane kawe nakini jing long lai tili sakawe kane ka jing ya sya babun mangi ngidon kam ya kane hakane ka perthei bamenta ngidon kam ya ka mensim jong ka jing ya sya ujisu wat lada ulasya rkhe ben wat lada ulasya wo nia henry ulalong ubaya sya wat hadu kisngi jong ka jing yapru wat lada ki hagitu ki armit ki ba ula syak kem ula syak kura syak kenjat syak syok syak sempat syem lapan pai kumno ru persyak yaki henry ngiken mau wat halor kading penaru ujisu udang ong ha ublei ukpa kopa to map yaki namar bakim tip ya ka ke baki le uhikai yangi nadu dang khulung banlong bayai sya mo ha ka krem na ka kemi ukpa jongki ka Maria bot Joseph kinla ban yo jain sop ya re uha ban sya ban syutia
da ijan melumala ha sing oj ha ka sing oj babu ya ka jin bam jong ki mrat pat la su pentia ai u hangta andre usuhun klem don jing complain mangi walada bunsin ngilong ki breu ki baju lech syakamas andre bunsin persya yo blei ngidang complain namarba uslem ban juba lane namarba wat lada ujubab uslem palat ne teng teng isngau ba hawangi duai yo sngau imat tinamar kata ka jing sedang jong kene ke jing im jong jisu kumu khlung kai kairu yangi bandon ka jing selur hakaba ujisu dakaba dakajing im jong u lahikai ba ngide ban im ya kajing im kaba om kajing im kaba suk ban penpoi sya kajing kemen andre kajing im kaba dakajing len lade sudah barok si jing im pat de kane kaba hangne nyui ba ujis ba hangne hak kitab Isaya atau ba ukit ya kabor sensyar halor terpeng jong u kata kajing kit nekong ujisu ban long nong sensyar si junam ujisu ukit nekong ya kading pna tinamar kata hakane kesngi ni puson ya kane kajing long jong ujisu kajing hikai jong ujisu da kajing im mo da kajing im ka dekat banyo kong ka bor sensyar jong u kanang krau pat endon kajing suk ka ba klem kut te kajing sensyar jong ujisu haba ka krau kamdon jingkut bat ublei ukular ba ya kajing long sim jong udabit kan yai ne junom da kajing long sim jong ujisu uwan kum usim andre omdon ba itu ya une usim ba uwan wat jaka ban thia ru kimdon ba ai ya ka kemi pat ukpa jong usim andre udai usim jong ka jingsuk bat de nakane kadau ujisu uyaisha na ka banta bandon jingsuk ya kibreu ha perthei une ublei jungi ubawan sya ka perthei ha ka longdo umwan mle kum ki blei perthei mar ki blei perthei apa ki wan ki dawa buram pat ikitu ki bom buram pat bom mane yaki kita pensitom andre une usim jongi uwan hakajing suk uwan ban ai jing kemen pat kajing sensar jong kan yaine barabor nomor umwan ban wat ya kaburam perthei andre uwan ban penskem ya kata kabor sensar jong kajing suk ya kabor sensar jong kajing suk uwan ra bat kane hakabakut jong kane ka dekat ke bahnyau ong ka jing e jong utrai ki pai kan sale ya kane pat kini par khoi de da ka jing e jong utrai kan sa yaine kan sa yai long barabor kan sa yai don barabor mar utrai namar ba u e yangi de ngapen kut da ini i kene ka lain ka jingwan jong ujisu hakaperthei de namar ba ublei u e yangi takadau hangne ngapen kut ka jing e jong utrai ki pai kan sale ya kane wat hak takapor baka theisoti kan sakha yu khun de utrai ubale ya kane namar ka jing e jong u en ya ro yu trai Jesus Christ nama la amen.